Chairman ka Joint Action Committee uba Burning Star Shabong ha ka shiphotarik ukala lingkon ula ai kuble yu Chief Executive Member ka Khas Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Khain nangta u Executive Member badepet uba Jambor bat kumjuru ya ki officer jong ka District Council baro ki baladan benta ban pin urlong ya ka wei na ki mat ki baki ki ladawa ha kasnem arjar khandai kata ka long ban suspend yu uba bashempang thaba balale e ki kam balong be an ha ka sinchar khadar ha po hima soyong uba shabong ulaong halor ka jingdawa ban pha suspend yu uba bashampang thaba nakalyang ka association kila pha da ka shithi hak artrik uno pra arajar arphuar hak ba kila kirpat yakani bat ka dei ka jingshim khya lang jangki baro ki ba hakli jang ka council ki bala pin urlong da ka bashim khya yakini ki jing ujor jangi Hakaway pat ka benta uloong lingba ka jingishim khya jong ka district council minta kila don kishnong ki balayo ya ka sanat don kishnong hapo ka hima soyong ki bomshim layo ya ka sanat trekam tie ka judan hapeng ka jingja huri hura ka jingle politik bat ki we pan tie henreng yu I baminta hapo ka jingpet bat ka jing sinchar jong uba administrator bat ba si polong kila don lightly kishnong ki balayo ya ka sanat na kirang ba shnong Wa ai kublei ya ka Khas Hills Autonomous Usul kamtam ya u siyam jongi iba titos welcome nang tau estimable in charge na kai ba Jambor bat kumju iki officer jongka District Council kibla dan benta pan ulong ya kawai na kimat kiba ni dalai dawan lu nama da pendai kata kalong ban suspend yu ba sangkang thapa bala le kikam balong be ai beriti akan jar kadar po masoyo tengi ai kublei ni ba kam dam dadai ke jing kya lang ke jongki nasoga kan jing dawa jongi kan poi chak thong ke jing job te ke jing dawa ke jongi kalong ba nilai dawa ban suspend yu te na liak kan susul har ni sti ke ba ha arterik Desember arjar at kelapani ba kelas suspend no yu ba sampang thaba te halo ta kan rim isu ai kublei ya ka District Council ba ikini ki kri jongka council ki ba la pendap ikini ki jing ujor ki jongi te sawai pat ka bentang ke ba ni kwa ban kan ne ka long ba leng ba ka jing sim khya jong ka susul menta ki ladan ki senong ki ba layo no ya kasana don ki senong hapo ka himas ayong ki bom sim layo ya kasana trekam te ka don ka jing huri hura ka jing le politik bat kwe pat te ndrei gi ba menta ka la hapo ka jing pet ka jing sensar jong uba administrator ba si polong ki ladan likely ki senong ki ba ki layo ya kasana kun ki ba senong Tinggi ba kadai ka jingker ku ke bakrau namun tak himas oyong bat kermen ru ba si polong udang trebhai rekam bangla dangla pentelun kenang ba kenong ke jingker ku namun tak kasinong ketau hapok himas oyong ki berkowe